ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kahinyo trip Achik National Movement Ribhoi District hagakhat santri ko benai no pra arazar arpuai kala Pynrem jor halor ka Jingshah Shoh jong Rangbah Shnong jong ka Shnong Korstep uba Florence Lingdo hakahinyo trip ko benai no pra arazar arpuai kat hado ba unda khlat no nakani ka sla perthai haka step jong ka khat artrik ubenai no pra arazar arpuai Presiden Jong Kaseng Hanm Ribhoi District uba pateng marsing hakajing yakren matkilat pathai khubor ula ong bakum kaseng kadap da kajing sngokhia bat kajing sngosi ka bakrau halor kajing klat no jong uniu khot jong kaseng hadin ba ula sha sho pen mensau ha weu nong song shnong yau balatip kerteng kumu Rojesh Makri Ribhoi District kana kasngi ni wan man pau kana khubor kaba skosi hadin ba ngiladuk ma ya way khot bono yalam jo kaseng hante apa Korstep unit bat uderu urang basnong jong ka Korstep baladu no ila ka jong ka jingim hadin ba ulasya bathat juba ila ka jong ka jingim away na kiru transnam atau dei Rojesh Makri bat nagaleng kaseng idap da ka jing sofia bat ka jing sosi ka bakrau hadin ba Wenu khot jungi ulasa peniapno akhirnya transnam buat ini kerpat sekalian kebor berdipek berkebor juga an hantam ya ka polis department ba kidai ban pengat kikin don an kiba ya kum ne janbreu ba not mensium imin pipek ya ka jingim breu bum khenchu ba cakum ka jingtip ka bangio dan bakaseng ba ne breu la ne breu ba la don kisteng ante por Shnong Korstep he akaba ulorip yakaway ka kanthai but dei nak daw nagaleng kaseng ni banjur sa police department ba kume kini ki jajbreu kini ban pengat ki kendon an ki bae khnang ba kanonra ya ka jingsung sup ka imlang ka salang namal la gini ki breu kini ban ya laiklan kanonra ya ka jingsung ir khamtam ya ki khulung ki khna ba kumjuru ya gerang ba namar Kidai Ibreu ki bom jukai ki ba not aduk pada sim ya ka jing Ibreu dai hang ne ba ka tin ga om ba utlan jubam ya ki we ki jai Ibreu bam parakasi agini ki si yo iba sibun ki men Ibreu ki duno ya la ka jong ka jing im namar ki don kum kini ki jai Ibreu ki ba trang snam ki banut ban peniap im pipek ya ki parado parasnam ban nagaleng kaseng sasisin Ipan pau ya kajing Sophia halor kena ke kamban ni kitbok kriang ya kibahing jongune Rangbah ubala khlap no nang ke slapar thai bau blai trai kendrat un ri un sumar ya ki bab un petengen ya kamen sim kepala pat kepala pra hadin bagila du no ya upa jong kai bat nang ke sengin bu ke jing dua ya kalongin ngongsam Moblay untuk dekat baki, ingin skam ba ublay peniai haki baro nagabenta kaing kesem